khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki bor pynïaid jong ka Roman Catholic Evening School, Mihmyntdu, West Jaintia Hills District, ki la pynkup burom ïa ki 25 ngut ki khynnah skul kiba la wanrah burom ïa ka skul bad ïa ka district baroh kawei ha ka lympung ïalehkai State Subroto Cup Football Tournament ha ka kyrdan Under 14, kaba dang shu kut shen ha nongbah Shillong. Ki khynnah pule jong kane ka skul ki la ïoh khur ïa ka nam lahduh hadien ba ki la pynliem ïa ka New Nongstoiñ Secondary School da 4 la 3 gol lyngba ka ïashut tiebreaker. Da kane ka jingjop, kane ka kynhun kan sa ïoh lad ban mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha ka lympung ïalehkai Subroto Cup Football Tournament kaban sa long ha nongbah Delhi. Ha kane ka jingpynkup burom la sakhi lang da u MLA jong ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, uba la long kum u kongsan, ki MDC ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ki nongsharai mynsiem jong ka Balang Catholic, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei. And we wish that you always keep this in mind, because we are with you and you should be with us for our sake and for your sake. And this will bring surely glory, honor and fame, not for yourself only, but for us all. U em lang ha jingpynbeit phi ha ki baroh ki bynta kiba u em kam, u to u em lang. Tip sha Delhi, ïoh lem ïoh u lai nga lem no ong. Tang ba lada poi final phi nga la poi la. U to la u poi. Na, ite to ki du ki dang khem kiba em future kiba klok ïa uni. Sngewbha peit. Lada ïoh ïoh biang ki, chim ki. Lam biang da ka chok tu ïoh ngam no ro football. Tang lada biang, da ïoh skhet ni em. Ong skhet nga ong. Soo ngut san ngut em ki player. Ha kata ka team ïoh ni. Kiwa em skhet ka talent. Daw sign contract ki. Da rah ki form, wa u hin ka jingbit ni ki bei ki pa. Dep te daw em wan sa ka contract form ko daw tu ki sign, te wa ki daw em ki suru ko ka la jong team heta hai Shillong. Ite to kam ka jingpyntip heini, te ki wym ïoh le, mo do mynsiem. Ni bha i le, there's always a next time. Ong ki lam ïoh myntu mynstep daw ïoh. Te phi le nang treh shitom, ne ma phi nang khen ni. Sa ki next year nang ïoh phi le ki. Do ïa nang wa ne ma to du ka jong bun ki daw wi ki club le ki daw ïa lang ki daw peit. Kyrpang. Ko wa khamtam ïa nga u pynman wei nga u ïeng ha khmat jong phi ni. To rap ñiar u ïohi ka jingjop kam na kani ka skul. Ka wa ïohi ki khynnah pule heini to ïohi bun ki wa duh ki wa duh. Kani to man ka wa kyrpang. Ne ba ha ki por ki mynchwa ïohi bun ki skul ki wa da lai represent ïa i sha ki bynta ki wa pher ki wa pher. Hynrei kitu ïoh skhet i wan ki na kita ki skul ki wa biang ki facility, biang ki nong training, biang ki ïa kata ka opportunity ki jingïarap lane na ki ïung ki sem ki wa biang wa dang. Tang kam ong ne ki ka ko kyrpang ko man ne ka sngi heini. To na kani ka skul ko wa tip bha i heini to ki la pai tang ïa ki dur khmat ïa kini ki khynnah ïoh ba i to ki khynnah ki wan na ki longïung ki wa duh wa duh. Kane dei daw man ko kyrpang no kyrpang tam. Ton i ki jingthap kti ko khro. Na bynta jong kini ki khynnah. Ki da wanrah ïa ki nam ko burom. Bad i wa khamtam. Bad i wa khamtam nga u e khublei ïa ka school managing committee. Ka school managing committee ryngkat wa u coach wa u manager jong kani ka team. Nga e khublei kyrpang ïa phi. Wa phi e phi kata ka lad ïa kini ki khynnah u dream. Lane you give them courage to dream that they can do it. Mei te ïa u poi pyrkhat. Wa ong ki na chnong Mihmyntdu lane na kani ka RC Eves Secondary School. Wa u ïa u lai leh bol, u jop i. Lane u lai represent i ïa ka state Meghalaya. Nga e khublei kyrpang ïa phi, wa e phi ïa kata ka opportunity, kata ka lad. Wa toh pynpsiah phi hapoh i jabieng ïong phi, e phi kata ka mynsiem ïa ki, you can do it. Bad kamjooh leh e khublei ïa ki bei ki pa kine ki khynnah. Neibhah lada ym toh da ka jingïakreh lang, kine ki khynnah lym ye ki u lait. Neibhah kine ïa u ye ki perform, they should be physically, mentally and spiritually should be fit. Te ki lada ym ïoh ki ka support na skur, ym ïoh ki ka support na ïung, ki lym ye ki perform. Te nga e khublei kyrpang leh ïa ki bei ki pa kiwa katni, da ïoh skhem i, da heh, da jngai te jingmut jingpyrkhat ïong ki. Sñiaw kmen ko khro. Wa ïa katai ka national team da lead da um toh tang nong Meghalaya, nong Jaintia. U nong Jaintia. Te dei te daw nga kwah ïa phi leh, man ki u kreh chitom. Man ki u kreh chitom. Moi mynta du kat ba da jop ine ine u sñiaw sarong i. Kam ong ne kynmo. Waroh kitu ki bru ki da man chakhmat. I manda pait i ïoh i, itai ki stars, ki da man stars chakhmat. So I hope mut haduh kane ka sien kaba da wanrah u khon ïong ka Mihmyntdu, ka jingkreh chitom ïong o ïa ka burom ïong kane ka chnong leh, ki, ka jingkyrshan ïong ki da tip o u lai ka thik kaba mane nga. Khublei chibun ïa phi baroh ma. Wan Sarlam, ha wan u Sarlam ha office o ha kawi ka sngi, ong u kong shai phi ma u ïaleh bol ki khynnah. Nga khlem ïa ki ka bol u ïaleh ki. Te ong ko Subrato, hai, pyrkhat ai leh, ong ki Subrato na, wa toh ha mariang. Mane leh Subrato, ka jinglut ko chat khai i ka skur wa doh, da sñiaw ul mar khlieh a. Kata leh, wa toh wan li, he came to offer himself. Please, I want to. Te mynta dep te kylli ïa u Sarlam, i leh kwah me u leh ha kane football. I kyntien i wam balling dia chi jingim, ong u kong, mynta i ka skur ïa u rai ka chnong Mihmyntdu. Hei te, it brought me back rah ka nga cha ka 2004. Hei por wan chong chnong nyngkong hei ni. Wa waroh ong ki briew nga i leh mi chong ma cha Mihmyntdu. Te ong I have my dream ha Mihmyntdu ïa ka education. Syrmang, kindly come. Kyrchanlang Syrmang. Precious Syrmang. Sirin Dkhar. Samewon Khongla. Andy Dkhar. Michael Syrmang. Qualify Syrmang. Nibiang Lyngdoh Pyrtuh. Khrau Boklang Lyngdoh. Elatni Law. Pdiang E Phawa. And then may I call upon our manager, sir, come. When they receive the gift, please clap your hands. To cheer for them, to show that you are proud of them. From our chief guest of the day. Congratulations. North, East, South, West, RCS is the best. North, East, South, West, RCS is the best.